Diang sneo pha ya phi sha ka YouTube channel e ba Silver Star khongla ban ia khren shapang ka AI. Hatu ka AI kan pain du kam lu ti ki prio. AI might not fully understand diverse individuals, but it will significantly change jobs by automating daily tasks. Em ka AI kan imbutli pura ya ki prio hindrai kan ping ki sa shibun ya ki kam daga ba pen long hi dala de ya ki kam ba man ka sa tho ya ki benta ba thimbai bat pen rui ya ki jingla jong uprio ka ba ailat ya ki prio ban pen le jingmut ha ka jing tho jingmut ka jing start ha ka jing sneo bat ka jing pen pe ya ki jinge ki ba je hliu ka ba iya lam sha ka jing ya trei lang jong uprio bat ka AI ban iya ka jing pen kutla ka ba ki dun ki kam ki ba la ban cha no ki wei pat ki kam ki ba thim mai ha ka jing hi kai AI ka akor bat ka science data kin mi ki ba don kam ia ka jing pule ba jing ping khitla ka ba pateng ban pen rui ia ki sa ba kir pang jong yong uprio kum ka jing per kha jai hliu bat ka jing sneu rit kublai shibun ia phi baro bat kum chu ia e ba Silver Star khongla ngin sa ia kin thu biang ha ka wei pat ka phang